megalayapost.news. Ka All Meghalaya Karbi Association lani ka amka mentakasngi kalayo pan sedang ya kajing rakhi ka jublik siar kajingnya LNT ke basan pusnem nadu balasut la syore kani kaseng kabadi kaseng kabapit kerpang ya kijaj benriu Karbi hapu Meghalaya ya kani kajing rakhi ka jublik siar ke balas sedang mentakasngi lawan ban kentiu ya kalama jong ka jublik siar da UMLE kanongpo ba Meral Bonds im kumukongsan bat on sepenhiar pat ya kalama hakalai terik uyayong arja absen da menteri ramba kajela ukon rat ke sangma hakabai kani kajing rakhi la pelongru hapu Pordua Karpati Ribo District hakane sengi sedang jonggar jing rakhe ke jublik siar ke amka la don kat ru ngadu presiden ke amka uba Robert Jun Ronghang usketri uba bistukan timung u advisor uba HS Engleng kui kiri rongba nak jaj meru Karbi rangkat kilong kemi long kpa bat ki kun samla hakane ke sengi nalor ki kentin kentukan pam bat ki kentin Aiman Sim ya ke amka da kiri rongba bat kongsan la penpu perphingru da ki jing shat ki jing rawat tenrai ki kun samla nak jaj meru Karbi. Today it has attained 50 years of its existence as the association. So, with heartfelt gratitude to all our esteemed leaders, especially Dr. Didi Lapang, because of his idea that we are here today, what we are doing. And now, at this time, most of the time also, the MLA of the Pop Constituency has been shouldering for organizing, for promoting this association. Till today, we have got in our midst Sir Meral Bonds Im, who is our guide, our mentor, our leader, and our MLA. For the 1 year long now, we were planning for this day, and today, all our thoughts, our plan has come true. So, we are celebrating this Golden Jubilee today with a joyful heart and a gratitude to all and one who has, by one way or the other, a part in this celebration of the Golden Jubilee of the Meghalaya Karbi Association. But agajing yai lenti jong ki seng ki paper. Ni julap bagi jusem. Bagani ke kapor ke bakmen kapor ke bagi celebrate bani kendu ban ken mau ya gani ke jing ya junti All Meghalaya Karbi Association ke bagi khot lengkot ke amka ke dik association ke balayan lengba shibun ki jing abang yo bani ya shongkai bat kinong yalam ki jong ke amka hagi por ki baladep ban yo sngau ban sngap ya gejing yai lenti ke jong phi kamlong ke basup kidan ki khap ki ba ya kendu ya gejing ka penduk mensim ru ikinong yalam ba komnon le komnon penyan ya gane keseng tendai ke basau kemen galong baginong yalam ki jong phi na du ki ba menswa du ki ba mentaru hilong ki breu ki batristom Ibriu ki biya teli, ki biya long kaway, ban penting kena. Bagane ka association kan ne, na ka benta gijing mentoy, na ka benta ban tesong. Ya, ki perlok Karbi ki bi ki jungi, ki badan hapo jong ne ke jela. Ngimla ban kelet, ya gijing no senyang, jong way ni giri orang ba, jong ka temri boy bagi jela ke jungi, mahe Dr. Didi Lapang. Ubade UMLA barim jong ke konsumsi ke jongi ubadon ke benta sibun ban Aiman Sim ban betin lenti ban yarab ya ginong yalam hagitu ki snem tadu ke snem kan kendai spa anyo pusan mo kan arterik April ya ke belas seng da gawe ke kerteng untuk ke pon de hadin kelawan ke kerteng yo ka amka. Dan namar kata kasingo ban sim ya kadang kabu ban ai ko belai kerpang na benta jo gitu baro ki baladon ke benta ke bakrau ban penting kena baka association ke yang adu kini ke senam ke benta ban ngem aratin ban ong bahag jing yai lenti ke jong phi
hagijing dap ka banyo kusan snem bat ka besis pa snem bro. Kinong yalam ki bamenta ki badon ikit bok kiryang ye pi. Kinong yalam ki bas simti hagi por ki banwan ikit bok kiryang ye pi. Ngihap ban kan mau tanggawe. Kinong yalam kila banwan kila ban lek. Andre Kaol Meghalaya Karbi Association kane kayaidon sirta. Kinong yalam kumulong ipi kidon kisnem kibengiyo kinong yalam kibatreistom kidon kisnem iyo kinong yalam kibakham treistom bat ingit skam banagalyang kajong pi pinangla awan trei bha hagisnem gibanwan batugin shim bagin pledge lani ka kular kabaskem kahabandan nagalyang jong pi kum gidukhan om tang ginong yalam adu gidukhat ki unit beper ki shnong ki raj pinshim ya ka kular ya ka mensim ka jong jingi ka jingi teli ka pihap don hagano ka community hagano ka kunhun ka bakong santam kadai ka jingi teli ka jong pi kumakaong mene kinong yalam kiwan kilet hendrik asosiasyon gane kinong yalam kidon shibun ki jingduna kum ki briu ngimdei ban thau ya kata de bokong san kalong ka mensiam jong ka jingi teli ka jingi kersan lang ka jong pi na ka banta jong ki bakin la ban trei kata ka ding bokong san tu pi ya kaneka jingi teli ka jong pi ya ke jingla ka jong pi balang ba jong ne ke jubili ke jingdap san posnem tonang ya syafrang syakmat pidai ban march ahead there is no turning back ngimdei ban phaidin ngimdei ban kelet dan rei pidai ban nang ya nang ne syakmat kata ke ka kongsan hatu kata mangisautu ha ke jingya lenti ke jong pi nang ne syakmat kumakalong ipi mene gijing gidan shibun ha gijing im gijungi ki briu mano bamat gijing baro ngi kendo gijing tenre ngimdei ban red mensim ngimdei ban bu begini gijing ki bengi kendo kin penduk mensim lane ki pen baklal enti ngi tenre ngidei banang yat syafrang syakmat gijing itu ka bakarpang kumakalong ipi mene ha ka bede bat kreti ke dustur ka khendau ka siap ka bengi ngidan ngidei ban scam ya kene ki perlok karbi ki badan hapo Meghalaya pidi ki try stong himdei ban perkhat ta kumwe pidi ki try ki bilai im lai he lai san ni lai long ni laman ni lai long kumne ni long kawe nadu menor adu menta adu ki por ki ban wan bro mar kata kalong ka bakongsan bakum MLA ujung pi bo pi la penjob na ka por sa ka por ini don rengkat bat pi kum ka association Idon rengkat bat ki shnong ki thau ki beper ki jingdon kam ya ga development ki jingdon kam ya ki jingdon kam ki shnong ki thau ki jingdon kam ki bede na kamta gariti ki dustur ka khandau ka siap ki jingdon kam ha ki raj bat kamta ter kade ke banta ka kongsan ka bang hap ban pentikna kum kinong elam hapo jong ka All Meghalaya Karbi Association lengba jong ne ke jubilee ka ba pipit rakhe ingit scam Bagidan shibun, kimat kijura, kiba nagalyang jo ka district council. Kamtam hakabede bat kawai di ki an kiba kongsan ba ka an bat kendo ka lanak. Kade ka ba kongsan hadu kata-kata ka ba suban kentu ya kiraj ya ki shnong hakaba pinwan sakmat na ka benta ban pentikna ba pin penbiang ya ki kot kisla ki jong phi nadu urang ba shnong ki headman Nadu inong yalam raj namar baka sil bat kamuhor kajong kiraj kisim raj kibang thai raj kisim hima kirang ba shnong nadu bakaladon kane kalanak kilade ki legal dokumen ki muhor kajong ki kide ki bala itu udah ka sarkar lani ki bor ka an
MeghalayaPost.news.